Kah Neutrep Youth Council HYC hakah Neutrek leber kala ai kublaya ka kinhuan Anti Narcotics Task Force ANTF jong katanat pulit ke jela halor ka jingyo kurup ya udrok basyong dor haduk palat sanpuai klur tingka Henry kala kintui kinong tokin bantwet e kinong alam om tang ye kinong penpoi drok. Kasengha ukur watling ba o president ba roy kupar sinrem kala ong bakan ka jingyo kurup ka pha ya ka kubor ka baklan baki bor jong ka an kidon ya ka jingkut jingmut ka bas kem bante lakam ya ki kam kai drong. Wat la kata ulak do dak ba ong ya kathma bashisha on la ban job tat la dala la ban ithu ban pen pau per thai bat ban pen ngat ha ka an persha ya kinong alam kinong sela kinong baiting ka bat kinong adan benta bakongsan halendat jong kini kinhuan kai drong. Uba roy kupar ulakin tho bagi jing turekam jing ki kinhuan kai drok hakathan ki dei ki balapen kre bha hakabala pendan kami ki beriu ki barit barya kum kinong pinkit ninong penyat yo kat ba ki beriu ki badan bor ki dan hapdeng ka jing bu rie. Kum ta ulak hot ya ka jing to kit ke babenya bat ke bamla ban yapin kenang ban lap dia ni kini kinong sela ki bakongsan bat ban pensitom kat kum kaan. Kajing yok kurup drok kadai kajing job ke bakrau Henry kajing job ke bashisha kan wantat lada kinong alam ki bapenya ya kini kam beman na shalendet kin syak pengat hakaan ula benram.